Yero itrai, bagani ka sngi ka kwa ban ai gani ka khubor, bagata ka long. Jeremia lai puar ka dekhot ka bar punyo bo blai wang. Ngalong utrai u blai halor ka do baro. Hatu don ka bamla bat nga. Kani ka long ka kentien ni ka bo blai Ukraine. Wang hatu don ka bamla bat nga. Bon sin ngi kum ki breu em. Habangi pej habaki jing ki wan ki jing le ki wan. Le si habangi pej ki breu ru. Teng ngi ong ba uni breu ba jo tu di ba jo. Umla ban thiang lano ru teng la thai sa ka dwai la thai sa ka sneng la thai sa ka ban kren. Ngi du jing kan men no ngi ong e la ka e ang tu tip la da ba mat ba da snew mat snew. Teng habadon jing pang don jing sitom. Teng ngi ong ba ti ublai jing i ula na umla. Sha te ki kroi ki krei sha le ben. Sha ban ben sha kum. Abangi pej da ka khmat jing teng ka la e than. Noi kwa ba dong i phi bo blai jing i ulong ublai obala. Lada kat ya gani ka beneng to mudur ma phi kat ya gani ka beneng nai kran kat gani ka beneng ya kran syatang ya gani ka perthai bat ka sngi lada fi kran ya ka solar system ka jongi ka solar system kani ka solar system ka sngi ka dana pedeng ka perthai ka ya pulun bat gini ki khandai tli ki met beneng ki ya saudong jong gani ka sngi ka jingkli ka long lada gani ka perthai ka ya no kham sha jangai ni ka ya no kham jan ka ai ka banja gani ka perthai Reu bleu bangi ngi syakri usna ya gani ka perthai bat ulabu ya ka perthai bakan ya hakata ka timing ka babiang bat kan shat ra ka por ka babiang bat kanum ya ru jengai than ne jan than ru ya ka sngi baru bleu ulabu ya ka lenti ba ka perthai ka de banyat bagani ka perthai ka ya thik na ka ta ka lenti bat kam ya shabar na ka ta ka lenti namar ya shabar than ka perthai kan sekala long tha ni ka ya jan ru busyong hangani perthai un sa ingna ba ka perthai ru kan ingna Tading tau blay abu tau control kat dia nega perthai bagi kita ki khandai tili kita ki met beneng but kini ki met beneng ki don sa kita ki wei pat ki met beneng ha kata ka kami khot ka galaxy fila na masuk tu etang galaxy ke bangi syong ka Milky Way baraga ka Milky Way ka galaxy ka bahe tam baru blay ya ka galaxy kat kani upanya nga ka no fi kan kan no tu ka jing ka jong fi kan kan no kata ka jing ka jong fi kan no kata ka problem ka jong fi bon sini penrit pelat yu blay kat kum ka jabin ka barit ka jongi rega kwa abadong i fi bo blay bangi ngi syakri u blay ba kraw u blay ba kraw hagani ka pon nga don ni ka testimony ye ka ba starfield in ya thu kum no bo blay ulapen ka la ya ka jing im ka jongi ngangai bagani ka jing pla kan dalong ka jing kerku kan dalong ka jing mentoy ya pi wei baro ki ba ngap bat ki ba shashkor to gi nya ngap ya ka bo blay ula le ha ka jing im jongi ba starfield Kena kapon, ai kau belai pergi perabangin barok, bat perlok barok, kita sengap bat bay, ya kena kejeng pla kejonga, bat ya kejeng sem, ha kejeng im kejonga, naduk bangha ngamat ya try Jisu, naduk ba, sisin ha kawai kapor ba, ngan ya kenduk, bat Jisu bangha ngan yo ban ya keren, bat try Jisu ba lale ya kikamba kejeng im kejonga, bat dadon kat ni katungut kiba ong kat banga dang yahat bat ka perthai la ong ba nginwan ban slok ye phi lang ba ka kten ka jong blai mo khnang ba phila ban sungthu ba kata ka jing im ka jong phi ru kalong ka bambe bat phila im bat ka ne ka perthai bat phi la yahat bat ka ne ka perthai re ha ka jingmot ka jonga ba ka jing perkhat ka jonga re ngam syam la pediang ru yaki ba maki kinwan ban slok yang ha ban kren yang ha re ngong yaki kam mentoi ayu lada phi pinwan ban slok ma phi yanga lada utrai slok yanga henre hakawai ka sni ka ba utrai ya ka e ka ba mi na ka sentor ka jonga bat usngau bat hadin ulale ya kita ki benta bat ula ai yanga da kita ki lenti ba ula ai ha kita ki jingim ka jonga shua ba unkta ya ka jingim ka jonga upen gendu ya ita jingpang iba khendiat haga jing im ko jonga bat nengkong kawan shua da kata ka jing khlut kumto kumba di ya kata ko khlut ka ba shu khlut ka ko hadian kawan kata ka jinglong ka ba long kumba sat sumken haga baar kawan kumba sat kumba bam itu so mungkin reng ong kane tip kanjia ayo ngala yo thu yai kurim tip kan le ayu kena kakpo jonga haduk kata mo nengkong kasdang na kata ka jingkloj hadin kawan sa ka jingsan te yong tip ma phi le ya ka ayu phi bam ya ka ai phi di ya ka ai nrei bat ha ka balai pan kawan hadin kata ka jing smapot
haka kepo jonga ka kham khor ka ba sma na ka kepo jonga banya utuk so bayam habanga nga ong yai kurim jonga nga onga hato haba phi song rangkat bat nga haba phi phai shanga hato phila ne em ban su thu ya ta jing sma nanga i ong ngamla ban su thu bat shangaru kamwan ka ka ta jing sma ong pleng ka dei ka nei sisha habanga man shwa ngalong ru ubriu badi ya ka kyat ngamju option ya ka ta singi bat ya ka ta poru hapor ba ngadi ya ka kyat ngadon hapo iyo molong bat ngaim hapo iyo molong henrei man la ka singi bat man la ka miet kata ka jingdi ka jonga bat ka jingbam ka jonga kalong tang daki kenta henrei hadin ba utrai uyo sngo ya ka ka banga nga kren bat ya ka banga nga ong ban ule ya kita ki benta nganget ka de kalong ka benta ka ba utrai uyo sngo ya ka jingkren ka jonga bat ya ka jingle ka jonga bat habanga phai ha ka ta miet ha ka chiteng miet bat nga ong trai lada medang pensa yang to ailat sachesin bat habanga nga mi la jonga ying bat ikurim jonga la ong khilet ban sim nawai sia kita ki doktor sayo onda ngalapoi sayo henrei ngam simru ya ta dawai henrei poi tang siteng lunti ngalawan phaino ban onda lawan saying ilakli ong sano ta dawai ong ye ngam don kata dawai bat ngala bret no namar kamantoi ka dawai henrei kamantoi yanga ka jing dawai habanga nga dawai ha kata kamian henrei onda nga lakhi men step henrei kita ka jing smapot bat kata ka jing pot ha kata ka kpo ka jonga henrei ngam yo sngo bakawan ha kata ka jing im ka jonga bat ha ka wei ka por pan bat ha ka wei ka sngi habanga sngap ya ka khubor jong i pastor bante ngayo sngo bai ong ya kata kentin ba kan mentoi ayu lada phi ditat no tang isibitor ya la jong ka jing im habanga sngo ya kata ka kentin na i pastor bante henrei nga sngo kata ka mensim ka jonga kala no leo hangta bat nga sngo ba kata ka mensim ka jonga bat kala pat bat kala sngo la kumban jam hadu bangangam la syu ban sung thu bat iong pastor to khi bat to yeng ru na kata ka jaka ka ba phi syong bat to ra ru yala jong kikti sajrong bat pedeng ya tra jisu bat hakane ka jaka don tra jisu bat umensim udon rekat bat phi hakane ka jaka namar umensim ila ong pastor umensim ulong kum kala er habanga yo ya kita ki jaka habanga syong hakata ka jaka ngayo sngo bakta kal er kawan hangta ngasngo kum badai utaw mensim makhon ndrei habanga pet charum bat chaneng bat ngamyo ano ki badon hakata ka jaka hadin banga yeng na kata ka jaka ngaleccha kata ka jaka badon uta urisau namar ngaju rep ya kitu ki risau hakata ka langkha baudon uta risau ubabaha bat bajrong kata ka renjeng ngalalet benrung ru hata jaka badon uta risau apo kata ka nurbun bat mano ru bamla ban yo bat mano ru bamla ban yo sngo henrei ngasyurung hangta bat ngasyura ya la jong kikti bat ya ka ke ba i pastor ikai ya kata jing doai henrei nga doai nga aingu ya utrai hakata singi nadu kata singi banga pedeng ya utrai jisu ngamju don kata jing susai ngamju don shu kata jing sulai bat ya ka kyat ro nadu kata singi henrei bat sisin ngala shim bat ngala ong dagane bakamot ban penyap yang bat dagane kamot ban pendu sendon ya ka jim ka jonga hakata kapor ke bangang la kener ya la kata kakti ban sim ya kata kyan bat ngalampat apa khandau ong ya ka bat nadu mentaka singi pambit syu ban kiu hakamet ka jonga pambit syu ban rung apa jonga nadu kata kapor ngapedeng ya trai jisu ublai korko ya phi prabanget baro ki bapet bat hakane kapor kumta kumbanga ngayo mat ya utrai reng aingu ya phiro ba phi pinthai sha utrai ba unlat ba unpelat na kata jing sansar jong usim jong kane ka perthai na phi baro haga kerteng jisu amen ublai korko ane kapor
เราเบลย์เราเป็นขี้ไอ้บาสตาร์ฟิลเราเบลย์อุลาปลายนี่นั่นก็บอร์จงกับจิงดีนั่นก็บอร์จงบัมมันฮัตโตเบลย์อุนมละสเบลย์กิคัมบะนั่นตากับจิงจงฟีkata dia ke jingkli ni ke singi ublei ong along utrai ublei halor ka do baro hatu don ka bamla ban nga ublei bangi shakri ula bet tadeng ta kwa ban fi juk slai ke jim ke fi ke fin bam ke fin di ke fin kop wa juk slai ke fin le ke ka future ke jong fi ke ka momenta ke wa juk slai bugum kata ke fi de ben le ka long taman mani be utrai ban ai ngo ke fi don pio ka bam ke di ai ngo pio ka jan kop fin kop pio ka jan fin pong ai ngo utrai namar lalu utrai ai ro ke bangi ni yo sanung ini yo namar kababel ka ongi kane ka wei ngi simlon ra bangim la hiro ban kit na kane ka prathai deu blei wa ai lot yang ina dong sedong tadeng tang nget bu trai unang kar khui ka jim ka jong phi wa num ku slai ke ru roi tang ban chu ai ngo be blei ba ban ai ngo ke bo blei non le ka jim ka jong phi dan jing sedang man ai ngo bo blei se le ki kamba fidan jing pang ai ngo bo blei u pin khia ka jing pang ka jong phi fidan ka no ka issue ka no ka problem jim jong phi sedang man ai ngo be ka bo blei le ka jim jong phi ngasngo ka bor ke ja engo em ka khlan hido kata susdang man aingo bet ngasi ong kata mo blei ngi aingo na mar bingi nget ya ka bo blei le ka ba mut i ka jing aingo ka dei ka jinget ya ka bo blei le tungi na dwai ka ni ka por ka menta trai ni ka por ngawan man dwai ban aingo em ko par man ni khon ki geometry ki badon ki jing le bang na sungu trai ka ni ka jing pla ka ni ka sngi ka long ka jing kar khu trai ya barok ki bi sngo bar ki bi snap bang ni ka tin ka geometry ka long ka bor ko kan am tan ki khon ki jang me ablai si sham long blai halor ka do baro am tan ki bom la ban me ko trai me de blai u bale ki kamba trai jisu ka dwai man kar khu ni ki khon ki geometry ho nga sngo ni ka por na pring jong phi kiba fi la ishong kurim la slam phim dan khon fi dan usis hagani ka plakon ke jong fi ki doktor ki ong ba phim la ban yo khon bun sin pa pi pun kim shong kim sa ki hap no ba ki shong ha ka tiu bam la ban pun nga sngo ni ka por utrai ong gong wan ku slai nga de utrai blei bla ban icon ya phi la nga la ban icon ya ka hanna hadin jong ka hanna nga la sa san ngut pat kita ki we pa ki khon utrai ong an le kum tai ya phi ru kong an le kum ta ru ong utrai tani ta wan nom ki ku slai wan tiang ke jim ke jong phi ngade ublei uban le ki kamba ha ke jim ke jong phi ong trai hallelujah ai ngo trai ben ke khon ke jame me de ke khu yu so ka po jong ka ba trai nom ta ka sngi ka nom long shu ka ba linki han re kan long ko trai ka breu ka ba sai so hallelujah kan yo mde tangi we ar ki khon sibun ki khon ba nge men le ki kamba go trai me bless no yu so ka po jong ka khon hallelujah kan ki bor jing dum je le barok kan ria hallelujah ka tenge jong Jesus Trai ker khu fi ker tengu jisu unong penem jing pang jing stam jing jing le baro gi gen ria maru blei bangi shakri de blei bala lot baro ngi priang ge jing la ge jong me ha ge gm jini ki khon trai ker tengu jisu amen but amen trai ker khu fi nang ari bor fi wanom ngoshep tieng wanom ki kuslai ge danot ge jong fi blei le ki kamba khu blei sibon nang shakri vi trai pule bai ge tin pul por ge jing dwai trai ker khu fi amen